Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen u Kynrad u wan bad ba long Blei. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen u Kynrad u wan bad ba long Blei. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen u Kynrad u wan bad ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh mynnyngkong, kumjuh mynta bad la por junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingma jong ngi ba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba la sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha bamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewsat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa ka jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki papak kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba pynsoi na ka sdang, ko Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpoliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan lyngdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka basa ïing ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingphylla kaba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ngi ha ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen kiba thiang kito kiba shem kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka kmie ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka kmie ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka kmie ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat ha kaba me don ryngkat bad ngi ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Jisu, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, katba ka pyrthei baroh kawei ki thrang ïa ka jingpha jong ka balang, ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi da ka jingisynei jong me. Bad kat kiba pynkhreh na ka bynta U Mynsiem Bakhuid kin ïoh ka bor na bneng, ba kin long kiba shlur, ba kin long ki sakhi na ka bynta jong me. Ko Jisu, kum ki apostol kiba la sdang ban ïalap bad pynkoit ïa kiba pang bad beh ksuid, ai ba baroh ki Khristan ha satlak ka pyrthei kin dap sa shisien da kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ban dup long kiba pyllait luid ïa ki briew na ka jingteh jingkhum. Kyrkhu ko Trai Jisu, pynshlei ko Trai Jisu da ka jingisynei jong me. Katba ngi puson na ka Salm 73: A Blei, me long U Blei jong nga, ïa me nga thrang. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me. Ka met jong nga ka angnud ïa me kum ka khyndew rkiang kaba tynrang um. Ko Jisu, ai ba kane ka ktien kaba ngi puson mynta kan nang seisoh hapoh jong ngi. Ai ba ka mynsiem jong ngi ka thrang, ka sliang na ka bynta jong me. Ngi thrang na ka bynta jong me, ko Jisu. Katba ka met jong ngi ka rkiang, kaba tynrang um, ka donkam ïa ka jingisynei. Bunsien ka jingim Khristan jong ngi, ka jingim briew jong ngi ka long kum ka khyndew rynkiang. Bym don jingaiei, bym don jingkyrkhu, bym don bor, bym don jingisynei. Jisu, sha kata kane ka jinglong jong ngi wan khia. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba im ha kane ka jinglong lyngba ka jingpang ka jingshitom. Katba ki thiah pang ha ki jingthiah pang jong ki, katba ki dang im ryngkat bad me Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom kiba thiah ha ki hospital ha ïing jong ki. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom baroh kiba duwai lang bad ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ba ka jingisynei ka jong me ko Jisu kan nang treikam hapoh jong ngi iwei pa iwei, kan nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei, kan nang treikam halor ka ïing ka sem jong ngi, halor ki khun ki kti, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh. Pynkoit pynkhia ko Jisu. Beh krat ïa u bymman u ksuid u khrei na pdeng jong ngi. Haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ka retreat kaba ngi sdang lashai ka sngi, Pentecost retreat, na ka bynta ban pynkhreh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ai ba baroh kiba wan shim bynta ha kane ka retreat kin ïoh jingpynthymmai ïa ka jingim mynsiem jong ki, ba kin ïoh ruh ïa ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingpynkhih ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ki. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba wan ïa ka jingduwai peit miet Pentecost naduh sngi Saitjaiñ janmiet haduh ka 2 baje miet. Kumjuh ruh ïa kiba wan na ka bynta ka Pentecost Bible Convention ha ka sngi U Trai, kaba ngi pynlong kyrpang kyrpang na ka bynta baroh ki khun kiba thrang ïa ka jingpynkhih ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ki. Kyrkhu ko Jisu ïa kine ki program baroh ha kane ka taïew ba kan long shisha kaba seisoh. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa me ko Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.